Menteri ka PHC ka Sarkar Jala Badairu Amali Kamokurat Ubarin Ton Lingdo Tongkhar ha ka Singkong Daladi hi ulalai pancungo ya kate kaksa harangkat ka jingron lang kinong ilam sinong. Ha kani ka jingle jingo ya kate ka jaka ubarin ulai thu ba kani kaksa ka baitnat kani rap shushu ban kanti ka kamcungo ka perthai ha kani ka desek. Ulo ongru badaladi hi unsai kendu bar untirang ba ban yakran kumdu ban kanti shushu ya kate ka jaka khanang ba kan long kum ka pat ka jaka jungo ka bapa ha ka desek bat ha ka jala bro kawai. Mentangi lakiu hajrong juga dikaksat kemudian kene ka pung ka internet haduk kata-kata ya ka jing internet juga ka pung ka ba ka may mariang hi kala sina om simdon mano ba invest don ba sina ka pung ring yo i ka jing internet ka ba ka may mariang hi kala sina hi ka pung ka internet don nang kini giri orang ba don ni ba nolip dong do don ni secretary juga sinong ba playing don ni bakhan badai na kalian juga society dan tourism society hanya kasih moten bat kini kini orang ba kemudian hang lebar kau kira yawan lang ban dia rek bijak ya kini kitep kijur haduk panapoi ban yoi ya kini kejaka jengok kai perthai ke internet haduk kata-kata hang ne kasih moten ikme nanti ba kini kajingwan jungi kanam long kajingwan kabalan ai dari ikme nanti ba kendon ki banang ne sakmat ngin persang ban budin ban penulong bahkan ni kejaka kan de kejaka jengok kai perthai ka khot ngawer ye kibreu keleng ka perthai bakin long kibala krek ban wan pek ye kene kesat ma internet haduk kata-kata ha ka ba mentaru la ban poi ye kibarang sat kibarang klan kisamla kilak ban wan lemba kene kelenti klau menderikan poi ro ka por ye bangin thau kilat lenti ha ka bangin yo personal lenti hang ne lagi skem to fair ai kublai kerpang ne ke sinong moten kepala yo I ke jinong kam yo kene bat kibala perkhat lepa wan bu nak skim chispa sni ban yo personal lenti sede in sepet nak kele jangan ekonomi kmarno ban thau kilak lenti ha ka bangin keren ka sarkar bangin yo personal lenti ban poi ha kan ne hang tai habu poi ban beu kene ksat baru hadu hang ne ban yo I ya kene kapung kabaran hajrong yo kene Kasnong Mountain kadonnya kaseng ka bapej bat kantiu ka kamcungo ka ai hapo kasnong ka baki khot ka Mountain Tourism Society ya ka bala seng house nam arjagat pra nakaliang sekretari jong society uba ba khai nong si loong ba ka jingthmu jong kani kaseng kalong ban kantiu ka kamcungo ka ai perthai hapo kasnong Mountain da ka bapej igi jaka ba itinat hapo kasnong ba kinlong kinong muna na ka menta kala sai kala singi ya kani kam tourism hapo jong kani kasnong Mountain da ka bangin pek ya ki jaka ki itinat hapo kasnong kinang bakinlong kinong muna na kamanta lasai lasisni kinlong ka benta kaban ai kam ya ki samla tiba don kam tiba keduk jam hatam ha kani kajut ka benta tena keleng jongi kum ka tourism society ni kwa ya kaban nakleng jongi kum ka tourism society ni kwa ban sumar upah ban sumar ya kini kijaka jeng kai hapo jong kade kasnong Mountain da kaba ngin maham ya ki pajba lane ki toris ki bawan hapo jong kade kasnong bakin nom ya bread pathar ya ki jakaya lane kino kikundo kenja plastik inom isa ban wiang ding nang ba kini kijaka hapo jong kasnong Mountain kine bat internet bat kanong kawe hi ka benta ban sumar ya ke internet jong kamay marian tina keleng jongi kum ka society ni airu ke jingkentu ya ki samla jong kani kasnong Mountain bakin hikmat no ya kani kakam nang bakin long kita ki tourism entrepreneur nang bakan long kawai kalat ban aikam ai jam katum kani kajuk ka pamenta